Kumbangila tip bak eleksyon saudara cabang kalasya pensangai no shua. Tena kaliang ki babun ba kila perkat. Halaki jong kijing perkat ni kijing sengau kijong ki kum ki pait ba. Ndrai haba yo aban shulit tuat jingmut nau ba Hilarius Pengrup kumu Chairman Barim jong ki sauraj kentup ya karai lengkat rai rangna rai mausyun bar rai cabang. Ula penpau ba kijing hang jong district council ya ke eleksyon saudara cabang. Let's say kala bandai na kijing don jong kijing tuko hapo kani karai cabang. Tekum maka kababat ya kapor kadon hok bantuklar halor gini kijing tuko jong karai. Habayo ban kli ne budin ya ker kompanya jong nu Chairman Barim jong ki sauraj ulong bahagi tu ki por kuidon hi kita ki kendrum kendram kam tam le hakara cabong ndai da kajing ya mir jung mut ban ya sung lang iwe hakiliang baro klem artatin ka kam kan empoi sedu uni upun nakaliang juga kamu ex Chairman jong election committee ngam don dak mai pat ban ong ndai tangkawai ke bangas ngau kolong sisin baki bor ki bahlor Maria kani ka election ke jongi kani ka saurai ngidon da ka aks hapo ka KHDC de langba ka aks ni peniat kani ka election de nakata daw ka district council ka bor ka bahlor hadin bakala bishar benia hadin bakala pet benia let's say yaki kendon an ani rejing ya tengko kibad long idon ki jing ko dan ki jing thot haga bedai ban pania ya kan election te kum kabor valor ki man se ban tan sane haga klimat ke khadu ya kan ka tu ki por nya pi kadon ka judan em kan ki jing ko haga tu ki haga ni ki snem ki san snem ki baladep ke ba por bang ngalong ku Chairman ga election committee ngi nia kendu sibun ki jing habro sautli ki ra ngi kendu sibun ki jing haga bedai bat ke jimbom syai ki patba habedai katuk kan niki kendonan kumno ba ngin ya jit yo sodar ki ba kumno ki briu ki ba dei hok ban jit kumno ban pen kre ya ker kum jit yo sodar kumno ban pen kre ya ki electoral haga to kapor ngi kendu ya kata tenrei nakaliang jungi nakaliang junga kum Chairman harangkat jongka executive committee hi jongka election committee shua begin penlong ya kanu election hakanu kono karai lagadai harai motion lagadai harai lengkap lagadai garai darna lagadai karai cabong ngida syong syuai komiti ban pek benia ke banang kong tam ke bangi pek benia kalong ngin pek syuai ka an ngin pek syuai ka aks haka bedai kumno ban khot ban wer kumno ban sim ya electoral namar haka tai ka aks kala batai kumno bapin pan ya electoral nakirang basnom nakishno tingila pek syuai kata tingiya tik ni bot renti ya ketuka aks tadin mengila bot renti ni sap penmi ki kan notice bangin khot ya ki nong yele sordar ter hadu ban poi kasni bengi ban jit sordar te hakapor ba ngalong Chairman kawai ka ba ngai kendu kum kan ne ka ja kadai ka bakham kerpang mat ka ba ni ya kendu sibun bahang jinga kadai hi hara cabong hagatu ka por hagani ka sans nang uladep nia kendu kum ya kene kijinga haga to ko por lai ka ba ngalong kum Chairman nia kendu nakaliang ki NGOs nakaliang ka HYC nakaliang ka KSU nakaliang ka FPGGP kadon ka jing atatin ka jongki ya kum penkhre tenrei hadin bakila pha sithi sanga ya kata ka jing bom hun jongki ya kata ka kum penkhre ki kwa jing sai dan nakaliang jongar wut ngalak khot ya ki hapo office bangin ya penbaik bangin pensyai bangin pensebtu dan rengkalang ke executive committee jong ka saura ye brokowai ya ketika por ila idon lang ngala khon lang ru ya kiram basnong jong barok kisnong hapo kara cabong tegila yawan dah hakatai kasni ka bangila ya syong bat ki NGO kumbang ala ong pi menne bat kirang basnong rengkap ka committee jong ka election committee saura brokowai ngila ya pej benia ngila ya thir benia ngala batai benia ya ker kumben kre te hadin bangila ya batai benia te nakaliang jukir kila hun nakaliang kiram basnong ru kila ailang ji trelang tingi salah pan panyat bekin haga te gasnem haga ni gasam snem bola de ya election na pora cabong Habayo pat penyekren berkesaurai akat kendai sepak kendai penyo la pendrap da kaboong kat kum kecing kela jong kapor namar hagi tu kisnem kalong ka badai bat syong nong rim ndrei hagi ni kisingi ki bamenta kalong ka bala rim tan dei no bandon kata kecing pen kela hapo kisaurai hadin bala amen ya ka te ki katto kan ni telik isnem le se kalong ka babiang
bat kadai ka ba syong nong rim ba ngin ya bur ti ya kene ka an dan rai kat kum ka jing kelan jong ka por pat ngai ngayo i ba ya kani ker kum amen ya ka haji sya kelas lem pala haji sya nadu kani ka sansnem ka baladep hi hadin ke election jom borok sau teligirai namar ba haki wai ki snem nanong ya pi habangi penyai election hakani ka saurai ka jongi ngim juyo borok sau teligirai ban penyai ngiyo baik tentang lightly kata kamu tangkarai motion kala lengkap berkara cabong kabadon jing ko kabangim jula ban pelong kadai karai rena hadin bang simti ku musyrman hakani ka sansnem ka baladep tengah sedang ban khot ye kira masyonong sedang ban lum ye kira orang ba napok ka right rena te how to usnem nila yo atau ban perlong ya election ka ban nengkong tam kat kum ka saurai at sapor rena te haji syah kadai ka por nadu kani ka sansnem ka baladep kala dai hi bakini ki sau surda kinlum ya kini ki kinlum pramaki banya perkhat kumno banya ti banya highway dai bakani ka aks ka saurai aks delese dai ka jing tulot ki jing trekam jo kini ki surdar hakani ka sansnem ka baladep bakimla banum ya kani ka komiti jong ka saurai ban pet banya ya kum kini ki jaj kam ki bang haban amen ki bang haban penbek delese kani ka jing mi jong kani ka jing dekok jeng kakam ka bentar lese kadai nakata namar kat kum jing ya jeng kapor kat kum jing batai jeng kapor ngihab ban amen nya kana kapor sa kapor dan rei ke lese ka long grim pala dan mentar ka sambu i jing ya dengan kerpat jur ba mentang la yo lain mut saudar na lai likirat mun karai musun la yo dengan karai lengkhat la yo karai lana la yo de kum nakadur ka bapau ngiyo i ba kini kilai saudar ngi idong jigaman nomor balai nya keren kumta nomor kide kibreu kide kibla dan benta ha ka sensyar sinong sensyar tau sensyar rai dan kerman scam ba ka ai ka ba sateng ha kini ki por ki senen kibla de ki kerman ba ka tem hadin ba la poi biang sikijing bet je biang hane ha pora cabong hadin bagi layo saudar bapura de nga kerman scam ba kani ka sauraj ak jungi ha kani ka kenti ka benta ka sansnem ka banwan inyo ya ka ban penjanai ban penpura katkum ke jing batai katkum ke jing elam jeng kapur alhamdulillah nah kalian itu ha ka waidai ba kani ka kam ka ai ka bangadon ban ong kalong tagum si sin hi ba kibor ki balor ila pensange ya di ba ki la pensange kamut kadon ke jing tut lani ke jing bakla lani kadon ke jing deko ke jing pandon kam ya ki si senten ni ki ar senten jong kan ka an ni ka at mo sauraj ak te adin bekilalap dengan terai kila sim ya kata bor ka bor ban pensangnya te kai ka bangamut ban ong kenang bingyo ya kata election ka bayat be hagane hapora cabong ngasno kuman pasat jemut ba kibor bahalori hadin bekilalap ya kanu kejing ko ngaterai kinam I love you kata kejing ko kenang ya beteng deka message ka bang kwa ban ong ngani ka kubor ka bang kwa ban ong kalong baik ba satang mangin pentemai in I fresh ya kata election committee ka ba ka district council hi kan pet ngor nang tai kan pet benia kinu kibreu kiba kala ban trelang kidon kini kilai saudar menta ki bala job kala ban sim ke jimut lang naki bangin yo biang ya ka fresh executive committee yang ka election committee yang ka sauran kenang bangin yo ban penlong nak kloi ya kan ke election hapo ka rajabon nomor poin ba ula trang ula kwa dik banyo yung saudar bertemai lada kilai rai kila yo yung saudar bertemai balai ke sirai pa kanslem te kenang ba kan stet kini ka kam kenang kan long ru ka bahun ka ba syai ka ba upai ba upudiang na ka bahun ngas ngo ko man ong bai ba ka eskut ka district council ka daiban ya selok bat kini ki saudar kila bertemai menta ini kilai saudar bat bantau hi ya ka komiti ka bertemai ka bala ba penyet baik sai sin biang banwan ra ka election ka khoi ka suba hang ne pora cabang dan kalian juga ngadang tangkata ban ong ban persno ba ha ka bidai bat kene ka kam